kok mereka berpin mar kami kan news bak lagi rek iwai lo kami ila klat tan mar bak sini bak serok pon rokok kadai katan ke ba hap konsusi jung pi mo kan konsusi tu kumur rong bak eh please tempa pi hak bede bat ka jing dia bat ka surop nong rokok akin ki segi ba kum tu peli i ba don ka to ka jing klat no jung iwai long kami ha snong nong rokok pi ka daw hi ka long ba ka surok ka long sniu sa palang pi kumba galong menta ka portalang galong tang kum tu bade baniai re ka polyur le ki nong song snong ki jenjar bhaban kit ban ba ya ka let kawan ka bam ka di kum nu bakin pan poi kalong be stop tin re men kini kisngi man por bajia ka tu ka jingjia nagalyang kinong song snong bat khamtam ki khun samla ki lapon ya ki ong ba lakum nu ba ngidon kam ban yakenduk ban penbet ban delicate segi bor ba dipe yakene ka surok tena kalian jonga ngala sim ka komitmen ki kun samla jong ka snong nong roko bahagi ni kita yo ban wan shwa ka Christmas ngin kendu ye deputy chief minister ba student song ba dipe ru ya ka ludi kumno ban penbit penbiang ya ka ting surok namar kumba ka i kumba ka long mentang ngamut banong kadon na pedang gajing ke bakrau khantam ya ki kalirin namar pi hak tu kesila da dei ba kajing dia kham senang le galong kajing du ka bakrau ngala banong ki badon hasumu ki laban kendu kajing dia ka basusi re aingu yo ble galong ba na kaliang ki nongnya kali ki sutu biang ba kumdo ban pelat imi ki kila sip sai di ala gajong kalenti ka baki dei ban le ban sip ya ki passenger tipi kat nosin kila ban bu ya kejinsingan kumnong nya ang te kasurok lada kalong sa akute dena kaliang jonga hikum unong song sunong tadi kumu samla jong gani kadong thai bahasa iki dia ba ya kejing e jong pat ba ngalarai kalong ban penbet ya kejing ilik kendo ba di ba prestun kumno ban pensungau si ba la kumno ya te surok kalong ba on pentrei mardor ban penbha ban penbit penbiang khnang ba kejing jia ki basusi kinom jiasu ya kinong song sunong bat kan long gajing singan ya kinong nya kali bat kan long gajing singan ya ki khulung ki khna bat ya ki kenthai ki balik ki bawan na katei ka surok kini ka surok na slam ha balik ka slam pi gajing slam ka surong ka banongkong hi kadei ba kalong bha ban pentrei hai ki kontraktor ki la trei sitom ki kontraktor ki batrei katei ga surok ki la trei sitom la kabut ka bor re kadang don ke jing duna pat de bakum no ban penbit penbiang ya ka te halor itai banta kamut ngine keren bat ki bor badai pen bat na kalian cungi kendur chief engineer jong ke pelu di road bat ka bidei bat ke PMJ swai ke ba penia ya ke surok kum no ban penbit penbiang ya ka kena kilometer ka habiat nya ina senong kini ka senong nong rokok ngi haban ya lang ba ka senong no ron muda ki mlait kali hayak cat lada hakapolyur bun ki babu kali majority de hapo snong noron hakapolyur ki mlaj ban her sidi e wad hakapor telang ngi bagalong kumtu kum bagalong ke bamut hakapolyur le nai keren shu kebam kadi ka ki kumno ki poi kajing penpoi bam penpoi di joki kalong ke sistem hakapolyur por telang kum ni ki ya sistem lang ba ki surok ki ba e kum tu khoru kharam rei hakapolyur kamut ki suki da kali ya kamar bam sai ki nongpang ki bapang ki sistem ti kalong ka ba isok sat si kade ya bape iki kinong song mulumala kan no rai kinong tebot kan no kinong song bora kinong song hantai om duna su yaki ada ki hajar ki nong song ila banong ngadu ki kelung kena iken kelung ki labon ki nong song marga snong la de ka we ki snong ka ba he tham aga ni ka dong riwar chungi ka nong ro la de ko we ka ba labon ki nong song to ko besibon blesibon